khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ki nongshong die madan ha Khyndailad bad ha Motphran hynne ka sngi ki la wan sha ïew ban pynpaw ïa ka jingthrang jong ki ban plie noh ïa ka ïew ka hat. Bad ha kane na ka liang jong ki ki la pynpaw ruh ïa ka jingeh ba ki la ïakynduh ha ki ïing ki sem jong ki sha ki magister ban kyntu ïa ki ba kin pynpaw lem sha ka sorkar lada ki kwah ban dang bteng ïa ka jingkhang dam. Ka sorkar ka dei ban pynbiang ïa ka bam ka dih jong kiba ha ïing ha sem jong ki lane ban ai jingïarap ïa ki da ka song pisa sha baroh kiba ïakynduh ïa kane ka jingeh. Kane ka dei ka jingdawa jong ki nongshong ïew sha ki magister haba ki ïakynduh hynne ka sngi. Namar ngi ngi dih khur, te nangne na Motphran ki ong ki magistrate ki ha shnong. Na shnong pat de ym shah ban die. Don shu shong shu bam hi ïing, shu don bam shuh. Te nga la ïa pyrkhat ong lada ki pynlait noh ngi im jong lang mo. Mynta ong ïa ka lockdown ïa trei kam lang. Te ki trei kam sorkar te ki ïoh ja. Te ngi bym don jingmih ngi la duh ja. Te ki shisha kum nongheh nongha kiba shong shuki ba la jied da ki paidbah. Nyngkong ki wan jngoh ïa ngi ong to ïa ai ki ka mon ki ka diang ïa ka pud. Te mynta nga kyrpad ïa ki, ki don peit lang kein. Ngan ïit lang ïa ngi ngi jynjar. Ngi donkam ïa ki mynta. Namar don lei ki bym don khaw shuh. Don ki khyllung ki dang dih dud, kim ïoh dud. Don pat de kiba pang jaka ban dih dawai ruh ym ïoh shuh. Leh kumno kum kita. Te nga shu kyrpad to ïa i Syn-ei lem. Mynta kam dei ka por ban ïa kamai bher bher. Ngi ïoh malu mala tang ban ïa bam la biang. Tang ban ïa im. Tang kumta hi lei shikun. Nga ruh la dei nga thngan hi kiwei ki thngan. Ka jingïamih jong ki paidbah mynta ka sngi dei ym don ba phah mano mano ruh. Ki mih da lade namar ba ki la shoh sat palat bad ki la jynjar shuwa palat. Bad ki don hi ruh kiba lad ma ngi mynnin namar kiba la shah beh ïing ruh ki don. Bad ki don ruh tang ban shim dawai ruh kiba haduh 6 bnai ki shah ki doktor ban dih dawai mynta ym don pisa ban shim dawai kita ki don. Namar ngi lap mynnin ba ngi leit ai list khaw namar ba ki don ki riew shimet bad ki paisat ki ïarap na ka bynta ka seng. Te ngi thied khaw ban ngi list ïa ki ban ngi lap ïa kita ki case. Ka don ka longïing kaba la shah beh ïing, ka don ka longïing kaba ban thied ban leit shim dawai ïa u khun ruh ym don. Bad ki don ruh ki longïing kiba phone ïa nga bad saw sngi ba shah thngan bym don pisa ban thied khaw. Te kawei ruh ka jingpynsohsat ïa ki nongdie madan namar ba ka jingkren ka sorkar ban bam u ja bad u jhur dei namar ki sohsat namar ban thied u jhur ym don pisa re. Ym don pisa ban thied jhur, ym don pisa ban thied khaw. Bad na kawei ka liang ruh kum ki driver taxi ruh bapli Kynrad ngi list na ka liang jong ngi ai khaw ïa driver ruh mynnin. Te kito ruh ki jynjar bha namar ba la ïoh ka kali ba suk set beit. Hooid, ki don la ka sap uba nang myntrei mistri kito ki ïoh ja. Ki don pat de kiba nang tang ban ñiah kali beit. Ban trei da kawei kawei kim nang. Te kito ki shah thngan. Long i soh i jynjar, i sangsot ki. Te bad kawei ruh ki nonghikai private kito ruh ki donkam ka jingïarap kum mynta ka por. Namar ka skur ka khang namar ki private ki ïoh beit tang ka tulop shimet ym dei na ka government. Te kito ruh ki donkam ka jingïarap. Bad sa kawei ruh ki nurse ruh ki donkam ka jingkyrshan bad ka jingïarap na bynta jong ki. Namar nga shah ïohi na ka por ha ka por ha ka media namar ba nga shah ïohi namar ba ki jynjar palat. Te na kata ka daw namar nga kyrpad ïa ka sorkar dei ki nong-PV hi ki dei ban leh hi ha kato ka lain ba kin ai ïa ki da wat iwei. Bad kito ki lain ba kin die jhur license taïew nga i mynshuwa ka ai ka biang bha ïa kato kim ym kham ngiah re. Bad hapoh Them Bijoy ki bun mynta ki pyrshah jur namar kim ym leit. Namar ki la mad ki ong na mynshem snem. Ki don ba ki la shong da ki bnai ki ong ki put ruh ki jhur namar ba baroh khoit nongdie jhur. Na ka 50 tylli ki dukan nongdie jhur. Ym u nongthied 20 ngut ki nongwan un thied na ei. Um don jaka long kim lah te ban die. Kata ka daw namar nga kyrpad ba ka sorkar ka mut ban ai Them Bijoy kan ïaid na kine ki site shane ki lah. Long ki lah mo ban leit shato. Na ka PV te kim lah re ban hiar shapoh Them Bijoy. Ki lah ban ai kata ka parking lot. Pyrshah ka State Bank kato ka biang. Hangto namar kim ïaid pat ïa namar kato ka dang long lain jong kata ka thaiñ. Te kato namar lada shu buh 20 dukan hangto ka long lem bakla re. Te kin ïaid to odd even 20 ngut shi sngi ruh. License taïew ka biang kata. Nga nga jingmut ïa kata. Namar ba balei ïoh mynta kiba bun ki paidbah ki ap hangtei hapoh PV. Te wat la dang i kren tang ma ngi kim shaniah ïa ngi namar kin ong beit ïa ngi ba phi leit sngap meeting tang ma phi. Te ka dang nga kyrpad ïa madam ba la dep nangne i leit pynsngewthuh ïa ki hapoh PB. Namar balei ki paidbah mynta hangtei kiba bun ki nongshong dukan hapoh PB ki la ïa ud lut kiba ïa ngan suda. Kata long na bynta jong ngi ki nongdie madan hato kam lah sa ban leh ei na ka bynta kata. Alis kan ai ngi tang 5000 ngi la ïoh ban pyndonkam ïa kata. Namar ba ym dei tang ïa uta uba ïap ba jynjar, ngi ruh khamtam ngi lei kiba im namar ba ïoh lehse ngi ïap thngan. Khlem ïoh uta u jingtang ngi ïap pyn ka thngan. Namar ba kawei ruh shen ong noh namar ki bun kiba jynjar na pdeng ki nongdie madan ki kamai mynstep ki thied khaw da miet. Kata kawei. Nga kyrpad ïa ka sorkar kan ba kam dei kan ba kan isynei tang ïa kiba ïap hooid. Balei ngin sngewsynei ngi, ngi duh ngi ruh ngi sngewsynei bha ïa ki. Ba ki duh noh ïa kiba ïeit ba khein jong ki. Tang ba pyrkhat lem kein ïa ngi. Ai lad kein ïa ngi ruh khyndiat tang itai 5000 ha ka shi ïing kein ba ïarap ïa ngi namar naduh 2020 ngim ïoh ei ei. Haduh poi kat haduh kat mynta 2021 ngim ïoh ei ei. Namar ka kat ration ruh ngim don. Te alis ruh ngi ïoh tang to ka kat ration ruh. Kata ruh shim jingeh namar ka pisa ban thied ïa u jhur ngim don. Ngin bam tang ka ja ngim lah em ban bam tang ka ja. Kata kawei kein nga. BPL card ruh. Ka khaw ration lei nai ong ba kim ïoh hi re. Te ngi lei ai kum tu kini ki jait ïing ba kham kyrduh palat. Te ha kane ka liang ngi i ba bun ki briew ki shem jingeh ba ka sorkar kam i da ki khmat la jong. Ne ngi i da ka khmat la jong ba ngi i pangnu. Te lada ka sorkar ka ai lad ïa ngi ki nongbylla baroh, ym dei tang pynphut ïa tang ngi nongdie madan. Ba kin ïoh ban mih shakhmat la i jong i jong i bylla i barit baria. Ba ngin ym ïohi ka jingsah i rangli jong ki, ki shah thngan haduh kaba ngi ngim lah shuh ban peit. Isynei palat. Hooid. Namar nga nga shong ha ïew shisha ma. Dei ngan shai ki khun ka ngong dei khun lir nga thngan. Kawei ruh ka long hato man shu set ïa ngi, ïa ïarap ïa ngi. Wat ki mrad ha pyrkhat kumno ban ai bang ki dei thaw ba im. Ïarap ïa ngi ïoh, ïa ngi shah ban kamai. Kumba ong ki Bah Prestone ba don burom mo. Bam do thaw ba jhur. Don ai ki ngi da bai thaw ba jhur. Don ba tip man ngi ba da ka ram ki ngi kim. Kita la put ka por ka bai college fees, school fees. Te ka ki ma mo ka bor. Hala ngi ba shong ha ïew. Ngi ba bun ki ba shong madan hi. Jeng sem silang ko mama. Di sat ni mama adu o di ben ni wan ya tapi ni le pecah man ka ya kan. Yo ka. Ya mo. Bis bun am ta. Kiba im kin kiba don mynta. Kawei ruh. Kum ïa ngi ruh kiba die madan ïing die chaiñ mo, ïa die chaiñ ni. Kum ïa ngi ruh phi dei ban ai kin kata ka lad die shong. Ai tang ot even number ngi ïa shong ba sa ka ba ju shong. Ban sa wei ka sa ngi ngim lah ki ban ong ban ïaleh kin namar ngi la shong kata snem da ki hynñiew phra snem hato ngi ïaleh shuwa shuwa kan ïa hap re. Ïa ki bym don jaka ngam da ai shato da ai shato shato ruh ka ïa hap ma. Hynrei ngi ba la dei hi ba kata hato ngi ban ai hato. Long shu pynïa ïa pynduna na to bro ki ai u even number. Bad kawei ruh kumba ong kini sia lada ki ai lad ïa ngi ban ïa shong dukan kumne. Kata u even number ïa ki driver sa ksu ki ban ai lang namar dam dam kita sia kamar ïa kita hano. Ïa ïa wan da ka ïa leh da ka ïa ka ba chingeh ba chingeh. Kat ban wan poi sha ïew ka dukan ïoh plie shuh re. Te long ha pyrkhat lang ki ïa baroh khoit salonsar lang ha pyrkhat lang. Ym dei tang ki nongdong shong die madan. Ha pyrkhat lang ki nongbylla ki nongsngew ne ki driver taxi ïa no no ki ha pyrkhat lang. Bad lada phi khang shi khang kumne te phi dei ban ïa kular ban pynbiang ka bai bam bai dih. Phi dei ban pynpoi man la ki khlieh ïing. Ñiew ito nongdie madan ngi don katno. Ñiew lut ito sia pynpoi lut ita ka pisa ne ka bam ka dih ïa ki ka bynta jong ki. Dano da kumne da phi ito uba shait ruh la ïap te. Tang ba ïap thngan. Ïoh cha na na. Ïa pha li thied tang pha u shur ïa ïoh pisa na na. Haba kum ki nongdie shong madan kiba bylla ba sngew leh kiba ki trei mynta ki thied da miet. Ym dei ba ïa pynlang bhek bhek kata ka pisa ba ïoh pynlang ba ïoh ïa. Ïa kaba don kata ka jingong ba oh lada ngim shong madan ka pisa ngi la ïoh beit. La long noh kum kiba trei kam sorkar ki lada ngi trei ngi trei reng shim shuti ka pisa ka poi beit. Na ha da la kut bnai la ïoh beit. Jong ngi ta kam long kumta. Jong ngi ta ha ngi da ngi trei ngi ïoh da ngim trei ngim ïoh re. Long kumta ki madam long peit madam de ïoh ka don ka jingbakla na ka liang jong nga nga pan map mo. Ïa kaba biai te ïa bat te ïa shim. Ïa kaba bakla ïa mad. Nga pan map mo, ïa nga kren bakla kumno kumno mo. Nga pan map. Problem. Next day ba ar, ka pynbiang sa ka bai bam bai sat. Next day ka bai wai. Bun ki kaba ngi kwah ban kyrpad ïa ka sorkar ba kan sngap lem ïa ka jingduh ba bun. Kali ruh ki ban ïaid. Ka kane ki kali ngi bi ïa ngi. Ka kali ruh ngi kyrpad ïa ka sorkar ba kan ai pat ki ban number 2. Mynta ka sngi hi ngin ïakren ba ngin pynbeit ba shuwa jong kane ka total lockdown ruh ngan peit kumba la leh ba pai ki odd even. Sngew na ka liang ka jong phi ba phi ong ba phim kwah ban leit shawei, ba phi kwah ban shong hajuh ba. Kita ki point jong phi baroh khoit nga la sngap ha. Bad mynta ka sngi ngin sa shong meeting. Bad ngin sa shen shen kham shibit janmiet ne by tomorrow lashai ngin sa pynsngew ïa phi. Hynrei ngi la sngap bha, ngi la sngewthuh bha. Ki jingeh jong phi, phi ong phi shong ha Ïewduh, ki kong ba die jhur, ba die dohkha, ba hap ban die ha PB, no. Kine baroh ki jingkren jong phi baroh kine ki juh ka jingeh. Te halor jong kita nga kwah ban ban sa kawei mo. Ngi na ka liang te ba ki association jong phi ngi la ïoh ïa ki list jong kito ki ba die, ne? Ba die madan. Ki die madan. Ki kyrteng jong phi ki la don. Te ngi la divide ruh mynta ïa kito ki briew ba die ha la ka jong ki zone. Kaei kaba ngi kwah ban pyntip sha phi ruh ka long ba ngin sa nang ïalap ïa phi kumjuh ban pynkhreh ïa ki vaccination camp ruh. Mo, khnang ba phi lah ban ïoh ïa ka tika. Sha ba phin shong madan phi lah ban ïoh ka jingïalap ka jingïadei ïa lade. Ïa kiwei ruh ba wan thied bad ïa lade ruh kumjuh. Te nga tharai ba ngi don lang hangne te ka bha ba ngin pynsngew lang ïa kata ruh. Mynta ka liang ka jong ngi dang leh shitom ban leh ïa kano kano ba pynthikna ka arrangement. Ha kaba ki hawkers jong ngi kiba shong hangne ruh kin ïoh ïa ka tika. Ha shuwa ba kin shong hangto lade ha ka por, ha kane ka por phi shong kumne ngin arrange ïa ki vaccination camp. Khnang ba phi ruh phi ïoh palat jingïada. Ïa ki jingpynsngew jong phi baroh khoit ruh ngin sa rah mynta ka sngi, ngin sa long meeting. Bad ngi ngeit ba lada ngi ïa snoh kti lang kumne, ngi ïa pyrkhat lang, ngi ïa sngap lang, ka don ka jingbha. Mo. Te nga tharai kin shaniah ïa ngi, ngi ruh ngi sngap naduh mynne, mynne ba ngi shu ïeng hangne. Ïa kiei ba phi thoh, phi ong, ngi la buh jingmut, ngin sa ïakren. Bad ngin sa nang pynsngew noh ïa ka lashai. Mo. Te lashai shi sngi da don ka vaccination camp kaba ngi leh hangne, sngewbha ban ïa wan ai tika. Tang ba ka long ka jingïada ïa phi. Ïa kine ba. Mo. Kine ba shen nga tharai ngin sa nang ïathuh, sa nang ïakren bad i. Te ba mynta ka sngi hi nga tharai nga sngap lut i kong Litan ba peit sha PB ruh. Sngap baroh ki em jingba don lang hangne ngi sngewthuh. Bad ngin sa nang rah ïa kine shi bor halor. Bad shen shen ngin nang pynslem, ngin shong meeting mynta ka sngi. Bad lashai hi ngin sa ai ka jingtip shi ba shi. Nga tharai ka jingpynbeit jong ngi ka long ha kata ka dur ba phi baroh phin ym ïap ja, phin ïoh la ka jong ka sngi ban shong. Nok phi tip mynta wat ïa ki essential ha shnong ruh ngi ai tang lai sien shi sngi. Ngim pat lah ban plie lut ki dukan baroh khoit. Te ha kajuh, ha the same line, ha kajuh hi ka rukom leh ngin sa nang pynbeit lang bad phi. Nga tharai phin sa don hi ka jingïasngewthuh lang bad ngi, mo, ngin sa nang pynsngew. Na ka liang jong ngi long kumta, ngin ïa kit kai ka kam ka jong phi. Ngin la sngap ha lum ni ka jingeh, ki long baroh salon sal kajuh ka jingeh, ki mat baroh khoit. Mo. Te shibun nga tharai ngin sa nang pyntip kloi bad ngin sa leh ïa kaei kaei ba bha tam na ka. Mo. Shibun na. Madam.